kedai ka lentiyaj ilang GS Road tapi inong di drugs kila berat pathari kini ki pinyo iu niu sirin inject drugs ma ubedon bat ki ternia inject kila berat sa ki lenti ki sengkin mandai ba pi kani ka cakadai kadon ka lentiyaj jom ki breu te subu lada kumno kin kum kenjat ki bopong slipar ye kan don ka jingma namar ba ki berat halenti bat bunsen hingi julap ya kum kini ki ternia injek bala ada penonkam ki ju berat hakilenti ki sengkin kabadon jingma bha namar ba ki breu ki ba giat ki bayen ki bopong slipar te ki nompet ma haba kala bon breu le ki nompet te kin yat bet lada ki yo jentut lane kin kum dei kum dung saki kejat ki chongki kan ap jingma pat ya ka jingkot jingkhia ka jongki namar yo le se na kaliang jong ki tu ki breu ki ba pendon kam kum ye kini ki inject drugs klempep kindon ya ki jingpang ki ba per na kani kalenti te pini i kani kalenti ki berat baik hang ne ha lenti baik sai sen nan pani bhai pi pinyo iba kajing berat pathar kom ni dai kan ap jingma ki breu ki ba ya hakilenti ham le ki bopong slipar ma lada ki dai ki bopong juti yo le kan don kajing per kin laj ban sa dung hau ni ternia injek rei ini iru ba napdeng jong ki kenthai bun ki ba ya tang daki sandal ni tang daki slipar te kan don jingma sibun te ngirong kumno pat haba kajing jelai jong kajing sneu kala jor siba palat te ngim nang su ban ong ei kata kadai ha ka jingpai jong ka sarkar ma ngi ki pajba ngim la ban ong ei namar ba lada don na pren jongi ki pajba ki ba yo i lene ban bat ki mot ka ap jingma pan ban na ka banta jong kitu ki babat te kumta ngi pelaj ha kamon jong ka sarkar khnang ba kan yo i leng ba kani ki video ru kan yo i ya kini ki jing kan rei jong ka jing sneu hadu ba kimla su ban len kimla su ban ri kila long sapriang ha ki lenti sengkin ru ke tangkum tahi haba piaj sa ki lenti ha ki jaka sor subha banda husiar ba namar ba yo le se ki kum dei ha kini ki thania injek ki ba ap jingma ya ka kot ka khia ka jong pi te khublai sibun khublai si jarngu long ki ba husiar long ki ba pej ba haba pia ya klinti sengkin